kaban jia lada phi klet noh ïa U Blei? Kaei kaban jia lada phi klet noh ïa U Blei? Ka jingklet noh ïa U Blei ka ïathuh ba u briew un poi sha ka jinglong marwei bad sngewkynjah ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Kino kino ki briew lane uno uno u briew lane kano kano ka briew kaba klet noh ïa U Blei, la ïathuh lypa lane la dep kren lypa ha kata ka jingim jong ki kum kita ki briew ba kin sa poi sha ka jinglong marwei bad sngewkynjah ha ka jinglong ba kynja mynsiem. Namar ba ngam pat mad ïa kum kata, ngam pat sngewthuh. Hynrei nga ngeit skhem ki don bun kiba mad ïa kum kata. Bad kane ka jinglong marwei kan ïalam ïa u briew, ïa ka briew, haduh bad shaduh u pud ba kin klet noh ïa lade. Bad kane ka jinglong marwei, kumba nga ong, kan ïalam ïa u briew ne ïa ka briew shaduh u pud ba kin klet noh ïa lade. Nangno ngi wan bad shano ngin leit? Kan don ka jingma kaba khraw haba u ne ka ki klet noh shisyndon ïa lade. Kumta ban long kum ka jingmaham, ka ktien jong U Blei ka thoh ha ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 23 bad 24. Ka shithi jong u Jakob, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot kaba 23, 24, ka ong kumne: Naba lada uno uno ruh u long u nongsngew ïa ka ktien bad ym u nongleh, une u long kum u briew uba khmih thuh ïa ka khmat ka met jong u ha ka ïit khmih. Mut uno uno u briew ne kano kano u briew kiba la ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, la tip ïa ka jingshisha, hynrei kim leh ïa ka, ki long kum ki briew kiba la peit ïit ïa lade, kiba la peit ïa lade ha khmat jong ka ïit. Namar u la khmih thuh ïa lade bad u la leit noh, bad kumne kumne ruh u la klet noh uba kumno u la long. Ki long kum ki briew kiba shu leit peit ïit ïa lade. Ynda ki la mih na kata ka ïit, ki la klet noh ïa lade. Ka dur jong nga ka don aïu ha kata kaba nga ïohi lyngba ka ïit? Don dur, don aïu ha kane ka dur, ha kane ka met jong nga? Bad kumta hi ruh ha ka jinglong mynsiem, ha ka jinglong mynsiem kan poi sha ka pud ïa kaba kin klet noh ruh ïa lade. Bad ha ka kitab Deuteronomi ka lynnong ba 8, dkhot kaba 11 haduh 14 ka ong kumne: To sumar ïa lade ïoh ba men klet ïa U Trai uba U Blei jong me da kaba khlem da sumar ïa ki hukum jong u, bad ïa ki jingbishar jong u, bad ïa ki aiñ jong u, ïa kiba nga la hukum ïa me ha kane ka sngi, ba ïoh ynda me la lah bam bad me la kdang bad me la thaw ki ïing kiba bha, bad ba la shong sah ha ki, bad haba ki la roi ki masi jong me bad ki langbrot jong me, bad ba la man bun ka rupa bad ka ksiar jong me, bad ba la man bun baroh kat kaba me don. Te hadien kata ba ka dohnud jong me ka da sngew khraw bad sngew, bad men klet te ïa U Trai uba U Blei jong me. Ka kitab Deuteronomi ka kren shai bad ka da maham jur ba ïoh ba phi klet noh ïa U Blei ba long uta U Trai jong phi. Husiar ïoh ynda phi la bit la biang, phi la da thaw kita ki ïing kiba bha, ïa kaba hadien kata phi la shong phi la sah, phi la sngew pahuh bha ïa ka bam ka dih, phi la sngew pahuh bha ïa ka jingdon jingem jong phi, phi sngew kumba ym don shuh ba lah ban shim noh ïa kane ka spah na nga. Ïoh ba ha kum kata ka por kan wan kane ka dohnud jong ka jingsngewkhraw. Bad ïoh ba kane ka dohnud jong ka jingsngewkhraw kan pynlong ïa phi ban pynkylla sha ka jingklet noh ïa U Trai U Blei jong phi. Ka jingmaham shisien ba phi la klet ïa U Blei, kan poi ka por ba uta u briew un klet noh ïa lade ruh da kaba un ong, kat ma nga ym don shuh lait ynda kiwei pat. Kaba mut uta u briew un ym sngap shuh. Kino kino ki briew kiba klet ïa U Blei, Kaba mut kita ki briew kin ym sngap shuh lada kren ne pyni kyntu ne hikai makna ïa ki ruh kumjuh. Katno sien phi leit ban ïakyntu, katno sien phi leit ban pyni, katno sien phi leit ban hikai. Namar ba ki la klet noh ïa lade te, kumno kin sngap lane kumno kin kynmaw ïa kita ki jingpyni, ki jingkyntu bad ki jinghikai na ka liang jong phi, na ka jong ki. Namar ha kita ki briew ka jingmut jingpyrkhat ka thmu beit tang ïa lade. Ki buh thong beit tang ïa lade. Ki shkor ki sngew beit tang ïa kaei kaba ka jabieng bad ka mynsiem ka kwah ban kren. Bad ki khmat kin ïohi beit tang ïa kaei kaba ki sngewtynnat ban peit. Ka jingim jong ki kiba kum kita ki briew kin sdang da u nga bad ki pynkut ruh ha u ma nga. Namar ba ki la klet noh ïa lade. Bad ka daw ba ka long, kaba khraw ba ka long, namar ba ki la klet noh ïa U Blei. Ar tylli ki bynta kiba u briew un ïoh mad beit lada kin klet noh ïa U Blei. Ar tylli ki bynta. Ka bynta kaba nyngkong ka dei, shisien ba phi la klet noh ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi, shisien ba U Blei um don shuh ha ka jingim jong phi, u briew un jied ban mane blei thaw. Kino kino ki briew kiba klet noh ïa U Blei kin poi sha u kut ba kin jied ban mane blei thaw. Namar balei ka jia kumta? Namar kim don shuh ïa uta u thymmei ha ka jingim ka jong ki. Namar ba kim don shuh ïa kata ka tynrai. Bad ba ki la klet noh ïa lade, nangno nga wan bad shano ngan leit. Te kumta kin ïaleh ban wad ïa kita ki jingïarap, kin wad ïa kita ki jingkyrshan, kin wad ïa kita ki nongai jingsuk ha ka jingim jong ki. Ba kumno ngan lait na kita ki jingeh bad na kine ki baroh ki jingïaleh. U briew ba klet noh ïa U Blei un poi shaduh uta u kut ba un phai dien noh ïa lade da kaba un leit wad da kata ka jingsngewthuh ba u dang mut ba un ïoh ïa ka jingïarap, jingkyrshan, jingsuk bad jingsngewhun ha ka jingim jong u. Kumta u leit ban poi sha ka jaka kaba ngi khot ka jingmane blei thaw. Ka shithi sha ki Hebru, lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 12 ka ong kumne: To sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno kan don hano hano na phi ka dohnud sniew ka jingbymngeit ha kaban phai dien noh na U Blei ba im. Ha kane ka jingthoh la kren shai bad da maham jur. To sumar, ka mut da phikir bha, da ïit bha, da peit bha, da ri kyndong bha. Kumba la da pule shakhmat, haba phi la ïohsngew to da long ruh ki nongleh. Haba phi la ïohsngew to da long ruh ki nongleh. Ïoh phi long kum utu u briew ne kata ka briew kaba phi shu leit peit ïit ïa lade. Hynrei ynda phi la mih kata ka ïit, phi la klet noh, phi long kiba kumno. Te kumta hangne la ïathuh shai ba to da sumar ko para bangeit, ïoh ba kumno re kumno te phi sngew la sngew thikna ba ym don ba lah ban pynkhih ïa ka jingngeit jong phi. Phi sngew thikna ba ym don ba lah ban pynjngai noh ïa phi na U Blei. Ïoh ba kumno re kumno pat. Ta ka daw ba husiar ba ïoh ba kumno re kumno pat, hano re hano, ïoh don kumno re kumno ka rung ha ka dohnud jong phi kata ka jingsniew jong ka jingbymngeit noh ïa U Blei. Haduh ba kan pynlong ïa phi ba phin phai dien noh na U Blei ba im. Haba la phai dien noh na U Blei ba im, lada nga phai dien noh ïa phi, ngan ym ïohi shuh ïa phi. Kumjuh ruh lada phi phai dien noh na U Blei, phin ym lah ban sngewthuh, phin ym lah ban shemphang, phin ym lah ban ïohi, phin ym lah ban mad, phin ym lah ïohsngew shuh ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Bad kata ka presence kaba ngi ong ka jingdon jong U Blei ruh ka her noh, ka jah noh na ka jingmut jingpyrkhat bad ka mynsiem jong phi. Bad kajuh hi ka shithi, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Naba kumta ka dei ïa ngi ban ïa kham pynshah shkor ïa kita kiei kiei ruh ïa kiba la ïohsngew, ïoh ba kumno ne kumno ngi tuid noh na ki. Slip away. Ïoh ba kumno re kumno, ïoh ba kumno re kumno ngi tuid noh na ki hadien ba phi la ïohsngew. Nga tip baroh na pdeng jong phi mynta phi dei kiba ngeit ïa U Jisu Khrist, phi dei kiba pule ïa ka ktien U Blei, phi dei kiba ïohsngew ïa ka ba la jan man ka por. Hynrei long kiba husiar, ïoh ba kumno re kumno phi kum tuid noh na kata ka jingngeit kaba phi la don. Slip away. Haba ong slip away hangne ka wanrah sha kata ka jingphai dien. Ka jingphai dien. Ka jingmad ne Blei thaw kam thew than tang haba ngi leit ban dem ha kino re kino ki dur shna kti jong ki briew. Ki dur shna kti jong ki briew ki sngewthuh haba ong kumta. Hynrei kam thew than tang ïa kata. Ka jingmad ne Blei thaw kam thew than da kaba lehse ngan ong nga leit ban mane noh ïa kino kino ki dur kiba la shna da kti jong u briew ha ka dur jong ki mrad, lane ha ka dur jong u briew, lane ha ka dur jong kita ki jait briew kiba long hybrid kiba ong, kiba don 10 tylli ki kti, 10 tylli ki reng, lane 10 tylli ki khlieh, kumta ter ter, kiba long hybrid. Te kam thew than kumta. Hynrei ba ong mane Blei thaw ka kren ruh dei haba ngi la shaniah tylli tyllan beit ha kano re kano ka jait pynlong na u briew kaba ngi mut ba kan ai jingkyrshan, jingïarap bad jinghun ïa ngi. Kata ka dei jingmane Blei thaw. Kaba nga shu rah lyngkot ban da ïatih jylliew ha ïa ka lei ka la don shibun ki jinghikai ban kren shaphang ka jingmane Blei thaw. Ban ym ktah ïa ka por, kata ka dei haba ngi ong mane Blei thaw. Ka dei haba ngi la shaniah tylli tyllan ha kano kano ka jait pynlong da u briew kaba ngi mut ba kan ai jingkyrshan, jingïarap bad jinghun ïa ngi. U Paul u ong kumno, ïa nga kaban im ka long namar U Jisu Khrist bad ban ïap ka dei ka jingmyntoi. Kata ka dei jingmane jong u Paul ïa U Jisu Khrist. Hynrei kita ki nongmane Blei thaw ka long ba haba ki im ka dei ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi ha ki bad ba kin ïap bad kim sngewthuh shano kin poi kata ka jingim ka jong ki. Ka namar ka jinglong Blei thaw hi ka long lah ban long sha kata kaba kham janai bad sha kaba kut ne sha kaba bym jukut. Namar ka long tang shipor, namar kam don bor bad kam don ruh ïa kata ka jingsngewthuh bad ïa ka jingshemphang. Ka jingmane Blei thaw ka lah ban long ba uta u briew ne ka briew kiba la klet na U Blei ki la ngeit skhem da kaba ki la wad ïa kiei sha kane ka pyrthei, da kaba ka buh, da kaba ki la wad noh ban buh ïa ka jingshaniah ha ka spah ka phew, ka pisa ka tyngka, kaban ai jingsuk ïa u. Kumta kim salia shuh ban leh ki kam thok kam shukor, ne ban leh ïa ki kam shukor lane tang ban shu ïoh ïa kata ka spah. Kim don shuh ïa ka sngewlehraiñ. Kim don shuh ïa kata ba kin khom ïa ka sang ka mar tang ban ïoh ïa ka spah namar ki la buh ïa ka jingmut. Lada nga don ïa ka spah, nga don ïa kata ka jingkyrshan ïa ka jingim jong nga, nga don ïa kata ka jingïarap kaba kane ka spah ka sa ïarap ïa nga, nga don ïa kata ka jingsngewhun namar ba nga don shibun ka spah ha ka jingim jong nga. Ki briew hi kiba la pynlong blei ïa ka spah ha ka jingim jong ki, kim salia ba kin ym pyrkhat lada jia ka ïap ne ka mynsaw ïa kiwei pat ki para briew namar tang ban ïoh spah ïa lade. Dei namar kata ka daw la thoh shai kdar ha ka gospel jong u Lukas. La thoh shai kdar ha gospel jong u Lukas. Ka dei ka pharshi lane ka jinghikai jong u Jisu. Na ka lynnong kaba 12, Ka dkhot kaba, ngan ym pule lut, ngan pule dkhot kaba 18 haduh kaba 20. Ka dei ka pharshi shaphang u riewspah uba bieit. U la ong te ïa kane ngan leh, ngan liet ïa ki thiar jong nga, uta u riewspah uba bieit u ong ngan liet ïa ki thiar jong nga, bad ngan tei ïa kiba kham khraw. Ngan tei shuh kaba kham khraw ïa ka thiar. Te hangta ngan lum ïa u kpu jong nga, bad ïa ki mar jong nga baroh. U mut un pynheh, un expand ïa ka thiar jong u. U la buh ïa ka jingmut. Bad sa kawei ka jingmut kaba u buh ka long, bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei ba la buh lypa la bun snem. To shong suk, to bam, to dih, to leh kmen. Kata ka jingmut kaba ar kaba u buh ka long ba u dang mut ynda u la expand, u la pynheh ïa ka thiar, un pyndap ha ka thiar ïa u kpu bad ïa ki jingdon jingem, ki mar jong u. Un sa ong ïa ka mynsiem, u la sngew don ka jingkyrshan, u la sngew don ka jingïarap, u la sngew don ka jingsngewhun. Namar u la don shibun kata ka ïaroh ka jingim jong u. Bad ba u la, u sngew ba un shong suk, u sngew un shu bam shu dih, u sngew ba ka jingkmen ka don ha u. Hynrei U Blei u la ong ha u, a me uba bieit. Ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kita kiei kiba me la khreh lypa? Kata ka dei ka jingkylli. Hangne ngi sngewthuh ba ka spah ka phew kan ym lah ban long kaba long bymjukut, kaba phin ong ngan shaniah tylli tlang ha ka. Kumta to long kiba husiar. Ka jingklet noh ïa U Blei kan pynlong ïa phi, phin wad ïa kiei jong ka pyrthei bad phin pynlong Blei thaw ïa phi ha jingim jong phi. Namar ba ha ka jingpule, ha kaba ngi pule ngi sngewthuh ba u briew hi un ym lah ban im marwei. U briew hi un ym lah ban im marwei. Ka briew hi kan ym lah ban im marwei. Donkam beit ïa ka jingïadonkam lem. Te kumta khlem u thymmei lei, khlem ba u source ba ïong thymmei lane kata ka nongrim. Lada ngim don ïa ka nongrim, khlem ka nongrim ngin long kum kata ka ïing ba tei ha u shyiap haba ka lah ban pynkhih, lah ban pynkhlem noh kumjuh. Ka daw haba ym don nongrim, ym don thymmei, la klet noh te ïa u thymmei, la klet noh te ïa U Blei, te kumta ki hap ban wad em sha kiwei pat, ba la wad te haba khatduh ki poi sha ka jaka kaba ngi ong ka jingmane Blei thaw. Kum la wad nuksa ïa ka jingmane Blei thaw ïa ka spah. Ki don bun ki rukom mane Blei thaw, shisien ki la klet noh ïa U Blei, hynrei ngan ym rah lut ïa kita baroh. Tang ar tylli nga wanrah ki nuksa ïa kumta. Don ruh katto katne ki briew kiba la pynlong Blei noh ïa ka bam ka dih. Ïa ka bam ka dih. Kaei kaei kaba nga kren, nga kren ha kata ka jingsngewthuh, ha ka jingshisha, ha ka jingïadei bad ka jingim ka jong shisien. Don ruh katto katne ki briew kiba la pynlong Blei noh ïa ka bam ka dih. Ngan shu buh nuksa ka thiah. Da kaba kin dih ïa ka, bad buh ïa ka jing, da kaba ki buh ïa ka jingmut pyrkhat ba kan ai jingkmen, kan ai jingsuk ïa ka bor jingmut pyrkhat jong ki bad ïa ka met ka phad jong ki. Don bun ngut ki briew ki da tharai bad da ngeit ïa u ba ka jingdih kiad kam dei kaba pyrshah ha Baibl. Namar nga la ïohsngew ïa kita ka experience ba mad. Don bun kiba ong ba ka jingdih kiad kam dei kaba pyrshah ïa ka Baibl. Da kaba ki ong wat u Jisu ruh dih waiñ, da ki ong wat u Noah ruh la wad te haba u la dep dih waiñ. Lada phi pule Genesis lynnong 9 dkhot 20, 21, la ïathuh shai ba u Noah hadien ba u dih waiñ u la shoh buaid. Hooid, ngi tip ba baroh ki jingpynlong jong U Blei ki long kiba bha nadong shadong. La kren shai, ka Genesis lynnong 1 dkhot 31, la kren shai, la kren shai ba ki jingpynlong baroh jong U Blei u long, ki long kiba bha. All thing is good. Kumno baroh ki long ba bha. La Baroh ki long babha. Haba U Blei u pynlong, um ju pynlong ba sniew. Um ju pynlong ba sniew. Hynrei haba u pynlong pat don la ka jong ka jong jingthmu ïa ka jingpynlong. Kita kiba ong, ba kita kiba ngeit skhem ba ka jingkiad kam dei kaba pyrshah, ka Baibl ka ong Jisu u dih ki synran, u Noah ruh u la buaid wan te. Nga wanrah ïa ka jingshai, ka jinglah, ka jingsngewthuh, U Blei u buh ha nga ïa kaba ngi wanrah ha ka bynta. Ngi poi biang sha ka bynta. Hooid U Blei u la buh baroh ki jingpynlong. Ba kita ki jingpynlong nadong sha dong ki long babha, u la ong. Genesis lyngkot 31. Hynrei hapdeng kita ki jingpynlong jong U Blei, U Blei u ai ruh ïa u briew ban jied. Kano napdeng kine kiba u briew u dei ban shim ban pyndonkam ha ka jingim ba man la ka sngi. Ngan ym kren jlebi, ngan kren beit sha ka point. Lada phi pule na ka shithi ba nyngkong Korinth, ka shithi u Paul ba nyngkong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 23 ka ong kumne: Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kim long kiba myntoi keiñ. Kiei kiei baroh ki long kiba dei ïa nga, hynrei kiei kiei baroh kim tei. Ha kane ka dkhot u Paul u wanrah ïa ka jingsngewthuh, u wanrah ïa ka jinghikai, ba lada phi peit ïa ka heading ruh, leh ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. U Paul man ka dkhot u kwah ban ong, nga don hok, nga don hok ban leh ïa baroh ha jingim jong nga, hynrei ym baroh ba ngan leh pat kin long kiban shu ai jingmyntoi beit ïa nga. Nga don ka hok ban leh ïa kiei kiei baroh ha jingim jong nga, hynrei ym baroh pat ba ngan leh pat kin ïarap ban tei babha ïa ka jingim jong nga. Te kumta ka dkhot ba 31 ong kumne: Namar kata, lada phi bam ne lada phi dih lane phi leh ei ruh te, to leh phi ïa kiei kiei baroh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Haba phi bam, haba phi dih, leh ei ruh ïa kaban pyndon burom ïa U Blei. Sa ïa bishar hi, ngan ym kren jngai nangta. Ngan shu wanrah lyngkot mynta shaphang ka jingïapher hapdeng ka waiñ bad ka kiad. Ngi kren phareng ruh kajuh, kren Khasi ruh kajuh, waiñ ngi ong Khasi ruh waiñ. Kiad te ngi phareng ïa ngi alcohol. Te ngin ïa peit ka jingïapher hapdeng waiñ bad ka alcohol. Ka waiñ bad ka kiad. Ka waiñ ka dei kata ka kynja um kaba mih hadien ba ngi la khñiot, crush mo, ngi khñiot pynpra ïa kino kino ki kynja soh. Lah ban dei da soh grape, ne soh klong, ne soh fruit extra. Shuwa kata nga kwah ban ong, ngam kren ïa kane ka rukom shet waiñ mynta ka sngi. Ngam mynta, nga kren beit katkum ka jingïaid na ka Baibl, kumno ki, nga wad ïa ki culture, nga wad ïa ki tradition, kumno ba ki pynkhreh ïa kata ka rukom khreh waiñ, ki por mynshuwa bad kumta ter ter. Ka waiñ ka dei ka kynja um kaba mih hadien ba ngi la khñiot pynpra ïa kino kino ki kynja soh. Lane lah ban dei kumba nga ong kum ki soh grape, ki soh klong, soh trun extra, da. Bad ïa kato ka um kiba la crush ba nga peit ïa ki YouTube, ha kano ka rukom trai sha ki. La wad bniah ba ha kano ka rukom. Nga shai bad nga shai kane, nga tip ba ha Jerusalem ka kper Gethsemane ka dei ka jaka tylliat waiñ, ka jaka crush ïa ka, ban pynmih ïa ka um soh waiñ. Te ha kano ka rukom ka lah ban dei da ka sdang da ka jaka, ngam tip, namar ki pat don ki machine, ki pat don kita ki tiar, kin leh. Ba bun ïa ka tradition ka dei ba ki ïuh da ka jaka, ki crush, ki khñiot pynpra ïa ki soh haduh ban mih ka um, ki jia, ban pynap kino kino ki kynja khiew ne kynja klong ba ki la pyndap ïa ka ki um soh waiñ. Te hadien kata, hadien ba ka la mih kata ka um, hadien ba la pynpra lane la khñiot ba, ki sa poi sha ka process kaba ki ong ka fermentation. Lane kata kaba ki pdem pynsyaid bha ïa ka fermentation, ki pdem pynsyaid bha ïa ka um ba la dep ba la crush na ka ki um soh, na ka ki soh, la dep ba khñiot pynpra. Bad hadien kata ki sa pdem bha pynsyaid bha ïa ka. Bad ynda la dep buh katto katne por, Kata ka jingsma, kata ka jingïohi ba wan. Ki salah ba pyndonkam. Ba long sympol. Ki don ruh ka rukom shna waiñ da kumwei pat. Ka rukom shna waiñ da kaba ki khñiot ki pynpra ïa ki kynja soh bad sa thep plus sa u thiat bad ki sa shet, sa shet bad ki sa pynap tang ïa ki jynhaw haduh ba kan da kylla sha ka kynja um. Kiba ngi khot ïa ka distillation. Distillation, shet, shet, sa pynap tang ïa ki jynhaw. Kwah tang ïa ki jynhaw, ba ka jynhaw kylla sha ka kynja um. Bad hadien kata ki sa leh fermentation, lane ki sa pdem syaid haduh ban da khor ha, bad phin sa dih ïa ka. Katba kato ka waiñ kaba u Jisu u dih, ngan shu kren khyndiat, pynshai khyndiat. Ka waiñ kaba dih, ka jingkhawai jong U Trai, ngam tip ka long kumno ïa ki waiñ jong ngi mynta. Kato ka long ki khñiot, ki khñiot ïa kato ka, ïa u soh, ki khñiot kata ka um kmie, ki um kmie ki leh fermentation, ki pdem. Ba ki pdem, ynda la katto katne por ki sei ïa ka, ynda sei, kim dih direct ïa ka, kim dih direct ïa ka, ki sei ki shet pat. Ki thep ki shini, ki lah ban thep samrit, bad ynda shet, ki pynkhnam lut, bad haba khadduh ka don tang ka sboh. Bad ïa kato ka sboh ki sa shim ïa ka um, ki pynlut khait, ki pynrngat khait, ki sngat khait, ka don tang ka sboh. Bad ïa ka sboh sa mix pat da ka um ne. Sa mix da ka um bad sa pyndonkam. Katba ka kiad bad alcohol, ka dei kato ka jynhaw kaba pynmih ban kylla sha ka dur jong ka um. Bad ïa ka kiad lah ban shet ne pdem ne kynja soh lane kynja symbai kum u symbai khaw ba lah ban pynmih um. Bad sa thep ryngkat u thiat. Bad une u thiat u don ïa kita ki elements, u don ïa kita ki bynta kiba lah ban pynsih, lah ban pyn, ki don ïa ka kiad, ka don ïa ka spirit kaba lah ban pynduwai. Bad ïa ka kiad hi kim ju donkam ïa ka um. Kim ju donkam ïa ka um ïa ka kiad. Hynrei ki donkam tang ïa kato ka jynhaw, namar ha kato ka jynhaw ka don ïa kata kaei, ong kumno, ngam sngewthuh batai shuh. Ïa kato ka jynhaw dei kaba, ong kumno, buh nuksa la ki thep ka plastik ka dor em, sa teh spah, sa ring pynïaid mynsiem, ring pynïaid mynsiem, shiphang kato ka syep ka phi. Kan bit ka plastik, ba kan plastik kan kylla um. Kato ka dei kaba ki leh ruh ïa ka ban ïoh ïa ka kiad. Te kumta, te kumta, ka ïa ka kiad kim donkam ïa ka um, ki donkam ïa ka jynhaw. Ba ka ha ka bok jong ka jynhaw ka don kata ka jingkyrduh, ka jingpynkhor ïa kaba haba la pdem ïa ka waiñ, ka wanrah ïa ka jingpynduwai. Kumta ka mih artylli ka waiñ, ka waiñ kaba khor bad kaba pynduwai, bad ka kiad, bad kaba ar ka dei ka um soh waiñ. Ka waiñ kaba nyngkong ka dei ka waiñ kaba khor bad pynbuaid, ka ngi ong lyngkot ka kiad. Bad sa kawei ka dei ka um soh waiñ. Te ka daw ki don haduh mynta ruh ki um soh waiñ kaba ki shait thoh ha ki bilor, alcohol free. Alcohol free, ym don kiad. Ym don kiad, ka dei ka waiñ pure wine kaba la shu pdem, kaba la shu shet. Lehse kumba la pyndonkam por Jisu kumjuh. Alcohol free. Hynrei ki don ki kynja waiñ ïa kaba ki don ka alcohol, kata percent ki da buh ïa ka don ka jingthoh lehse ha kine ki por mynta ban shna kiad, ngam lah ban tip ha kata. Hynrei ki da don ka percentage kaba buh ïa ka alcohol, ïa ka kiad hapoh ka waiñ. Te kumta ka um soh u dieng waiñ kaba ar kaba ong artylli, ka daw u Jisu ha ka por ba u don ha ka jingkhawai shongkurim ha Kana Galilea, u khlem pynkylla kiad ïa ka um, kynmaw, u khlem pynkylla kiad ïa ka um, hynrei u pynkylla waiñ ïa ka um. Lada u pynkylla kiad ïa ka um, un jin da la ber ïa u kiad, un jin da phah leh ïa ka distillation, un jin da phah hajar ïa ka jynhaw. Hynrei namar ba ka long pure, pure wine, kaba dei beit ka um, kaba por ba u pyndonkam ban dih ruh, ka dei beit ba u mix bad ka um bad kata ka sboh jong ka wine, bad kumjuh ruh kane ka long kum kata kaba la leh fermentation, ïa kaba pyndonkam tang da ka um, kata u pyndap ïa ka um, pyndap ïa ka um, bad u leh ïa ka um bad kata ka um ka kylla sha wine. Ka mut hangne ka sngewthuh ba ka dei beit tang ka wine, ka um soh wine kaba khlem don ka alcohol, alcohol free. Ka mut ngi lah ban ong kata alcohol free, kaba U Jisu u la leh ïa ka um bad u pynkylla sha ka um soh u dei wine. Kumta ka kitab Isaiah lynnong ba 5, dkhot ba 11 ka 12, ka kren direct pyrshah beit ïa kita kiba pynlong ne kiba kham wad ïa kaei kaei kaba long khor, kumno. Isaiah ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 11. 11 bad 12. Kordit ïa kita kiba khie dang step ban ïabeh ïa ka kiad, kiba sah ha ban da miet, ha ban da ka wine ka la pynshit ïa ki, ka daw ba ong. Ar tylli ki wine mo, ka wine kaba pynbuaid, ka um soh wine. Ka daw, wat shu ong kane ka kiad bad ka wine. Hangne kumno mynta ngin sngewthuh. Kordit ïa kita kiba khie dang step ban ïabeh ïa ka kiad, kiba sah ha ban da miet, ha ban da ka wine ka la pynshit ïa ki. Mut ka la pynbuaid ïa ki. Te ka duitara bad ka nebel, ka kynjri bad ka sharti bad ka wine ki don ha ki jingkhawai jong ki. Hynrei ïa ka kam U Trai kim ju ñiew lane kim shym pyrkhat ïa ki jingleh ki kti jong u. Haba phi la dih kiad, phin klet. Ka jingmut pyrkhat ka la klet lut baroh. Kumta, ka ktien jong U Blei ka khlem ai mynsiem, to ïa dih kiad, hynrei ka buh pynban dei ka ktien ba sngewbha kordit. Wat nym long kita kiba phin buh ïa ka kum ka blei kaba nyngkong ha ka jingim jong phi. Ba phi hap ban ka pynwad beit ïa ka ha man la ka por. La ka long ka sngewsih, la ka long ka sngewbha, la ka long ba phi sngew marwei lane la ka long ba phi la sngew lynga, la ka long phi la thait ka met lane la ka long ba phi leh kumno kumno ruh. Kumta ka jingpynkordit ka halor ka pyndonkam ïa ka wine jong ka jingbuaid, ha kaba ka kiad ka la pynshah pyndep ïa ki, kim pynbriew shuh. Kumta u briew ba wad miet la ba step ïa ka kiad jong ka jingbuaid, u briew ba ju wad ïa ka kiad ha man ba ka met ka donkam. Ka jingthait, ka jingsngewbha, ka jingpynsngewkmen. Haba u sngewsih kumba ong doktor, ba mut khlem ka wine kaba don ka kiad ym lah shuh ban im. Kumta ka hap sha ka jaka jong ka jingmane Blei thaw. Kum shong noh don bun hynrei ym baroh, don bun hynrei ym baroh kiba la ïap noh ha ka jingdih jingbam. Ka daw u Paul u ong kumno, ki bym ai mynkoi bad ki bym tei ïa ka met bad ka mynsiem jong u briew, balei ngin shim pyndonkam ïa ki? Balei ngin shim pyndonkam ïa ki? To long kiba husiar ha kita ki rukom, ha kita ki jingïaid lynti. Ba kaba nyngkong hi ka long ba lada phi klet noh ïa U Blei, phin poi sha ka jingïaid lynti. Ba ar, u briew haba u la klet noh ïa U Blei, u poi sha u pud ba un dap tang da ki jingkhuslai suda. Haba nga pyrkhat shaphang kane ka jingkhuslai, ka jingkhuslai kaba kumno u briew bad ka briew kin don ynda haba ki la klet noh ïa U Blei. Haba nga wad ka shem ïa kawei ka jingkhuslai kaba lehse ngan ym lah ban pynshai lut sha phi, hynrei nga sngewthuh kham bha lade. Hynrei to ïa shim katba nga lah ban ai jingshai ïa phi. Ka jingkhuslai kaba ki briew kin hap noh hadien lane haba ki la klet ïa U Blei ka dei ka jingkhuslai kaba pynthied, pynlyngngoh haduh ba ka dkhot met jong u briew kin sangeh treikam, kin sangeh treikam. Kaba ngi khot ïa ki, lane ngi khot ïa ka anxiety disorder. Kane ka dei ka jingkhuslai kaba shyrkhei haduh katta katta, kaban pynlong ïa phi haduh ba ki dkhot met jong phi kin sangeh treikam. Ka Ka jabieng kam nang shuh ban pyrkhat, ka shyntur kam sngewdang shuh ban kren, ka shkor ka la dap ban sngap, tang shano ngan sngap, ka met ka phad baroh ka la shu tieng shu smih beit. Bad kane ka jingkhuslai ka pynlong ïa u briew ba un sdang leh bieit, leh kulmar bad pynpoi ïa u briew sha ka jingïap kordit. Sha ka jingïap kaba kordit. Te na ka daw ha ka shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong ba 4, 16, ka ong kumne. Philippi lynnong 4:16. Wat khuslai ïa kiei kiei ruh, hynrei ha kiei kiei baroh da ka jingduwai bad ka jingkyrpad lem bad ka jingainguh, to phin tip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Katei ka dei kata ka jinglong kumno, kum kata ka jingai mynsiem. Wat khuslai ïa kiei kiei ruh, hynrei ha kiei kiei baroh da ka jingduwai, jingkyrpad lem, jingainguh, to phin tip ïa ki jingpan jong phi sha U Blei. Haba phi hap ha kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pynsangeh treikam ïa ki dkhot met jong phi. Ïoannis lynnong 14 dkhot kaba 27. Ba ngi ju pule barabor barabor ka Ïoannis lynnong 14 dkhot ba 27. Ki kyntien jong U Jisu Khrist. Ki kyntien ai mynsiem. Ïa ka jingsuk nga ïehnoh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai. Nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai ïa ka dohnud jong phi. Lane wat sheptieng. U Blei uba la thaw ïa ngi ki briew u la tip lypa shisien ba u briew u hap ha kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pyntieng pynsmit, kaba pynsangeh treikam ïa ki dkhot met jong phi. Ym don da kiwei pat ki lynti ba lah ban sei na kata ka anxiety disorder, dei beit tang U Blei. Ta ka daw U Jisu u ong kumno, ym kumba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, lane wat sheptieng. Don bun ki briew kiba wad ïa ka jingïarap na kita ki doktor khlieh lane ki psychiatrist, ngi ong, kiba pule ïa ka jabieng jong phi. Haba ki hap ha kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai bym treikam shuh ka met ka. Namar ba ki la tieng palat, namar ba kim nang thiah nang dem shuh, la khuslai palat, ka met kam treh shuh ban bam ban dih. Ym bam shuh bam dih ruh. Bad ka jingim jong ki la ïohi tang ka jingïap. Don bun ki briew kiba la pynïap ïa lade, suicide, namar ba la ban palat kane ka anxiety disorder. Katkum ka ktien jong U Blei nga shem ba ym don jingïarap lada hap ha kane ka anxiety disorder, dei tang U Blei. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Wat khih khuslai na ka dohnud jong phi lane wat sheptieng. To wat khih khuslai ïa kiei kiei baroh. Hynrei to pan, kumba la pule mynne, to pan ha ka kyrteng jong U Blei. Pan ïa ki jingïarap na U Blei. Namar ki tong u ba lah ban pyllait na kum kine ki jingeh. Kumta ka nuksa kaba bha ban sngewthuh shaphang kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai bym treikam shuh ki dkhot met, ka dei na ka Gospel jong u Mathaios lynnong 7 dkhot ba 3 haduh ba 5, kaba kren shaphang ka jingim jong u Judas Iskariot hadien ba la dep ban die noh ïa u Jisu. 30 tylli ki spah ba u sngewthuh ba u la leh kaba bakla, u la die noh ïa u Kynrad jong u, u la leit pynphai pat ïa ki sha kita kiba ki la ai ïa u, hynrei kim treh shuh ban pdiang. Ka jingbabe ka wan na u, ka jingsngewdiaw ka wan na u. U hap ha ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pyntieng pynsmit ïa u, ka jingkhuslai kaba u sngewthuh ym don jaka shuh. Bad dei ha kum ka por, kane ka anxiety disorder, ka jingkhuslai kaba pyntreikam shuh ïa ka met u Judas, haduh ba u leit pynïap noh ïa lade sdien ha u dien. Ka jingkylli ka mih, katno ngut na pdeng jong phi, phi khuslai haduh ba phin sngewthuh shuh ïa lade? Lada don ba long kumta, ïit bha ïa lade, ïoh dei ba phi la pynplet noh ïa U Blei ban pan jingïarap ha ka jingim jong phi. Don sa kawei ka jait khuslai ka bym dei ba ngi klet ïa U Blei. Ngan ong pa ïa phi, ki jingkhuslai ba pan ka sngi phi ong an ngi. La dei ma ka anxiety disorder ne. Ïa. Don sa kawei ka jait khuslai. Bad ïa kane ka khuslai ngi ong ïa ka normal anxiety. Lane lada ngi kren pat ki khuslai ba man la ka sngi, kine ki khuslai ba man la ka sngi kaba ngi mad. Ngan ai khuslai mo. Ngi khuslai namar ba ngi hap siew bai skul. Ngi khuslai namar ngi hap siew bai skul ïa ki khun. Tang ba ngim pat ïoh tulop, ngim pat don pisa. Hynrei ka last date ban siew pisa sha skul la jan kut, ngin leh kumno, jan duh thuh exam ki khun. Ka byllait ka la poi. Lada siew palat ka sa don ka fine. Ngi khuslai pisa ngim pat don. Namar ngim pat ïoh tulop, ngin leh kumno. Kita ki normal anxiety. Ngi khuslai namar ba ki khun kim ju, kim jem shuh lano lano ruh na ka jingpang khluit lane na ka jingpang jyrhoh lane na kano kano ka jingpang kaba ki mad. Hadien ba ngi la dep ban leit shim dawai, la bun bah ki doktor. Balei ki khun jong nga ki shitom sah kumne? La leit shim mut katba ong. Kata ka dei normal anxiety. Hynrei kine ki normal anxiety ne ki jingkhuslai ba man la ka sngi, tang shu ïoh ki jingdonkam pat ngi la klet noh kita ki khuslai baroh. Tang shu ïoh tulop, oh, la klet noh, la khap shapoh skul ne. Tang shu ïoh jem ki khun, oh, la kmen noh, shish. Shiphew ngut ki doktor ngi leit. Dei i, ïa une ma, ngan shu leit ngan nyngkong la jem ne. Kita ki jingkhuslai ngi ong normal anxiety. Kam dei ban klet ïa U Blei kaba u briew hi hap ban khuslai ne. Nga hap khuslai, phi hap khuslai. Bad sa kawei ka long, lada ngi kynmaw ba ngim pat klet ïa U Blei, ngim ju duh jingkyrmen kaei kaba jia ïa ka jingim. Lada wan kine ki normal anxiety. Kumta Mathaios 6, dkhot ba 34, U Jisu u ong ïa kine ki ktien. Mathaios 6, dkhot ba 34. Kine ki ktien ba phi la ju pule barabor, ba kynmaw ba namar kata, wat khuslai na kata kaba lashai. Naba kata kaba lashai kan khuslai na kata la ka jong. Shisien hi phi dang don ka jingngeit ha U Blei, ka jingim jong phi ka long kaba bha kaba lashai. Namar U Blei u tip ban pynïa ki jingdonkam jong phi kaba lashai, kumba u pynbiang ïa ka mynta. Katba kato kawei pat ka jingkhuslai kaba pyntieng u briew pat ka dei namar ba ngim don thymmei, ngim don ïa kata ka nongrim. Kumno, ha kumno bad da no ngin shaniah ïa kane ka jingim jong ngi. Kumta kane ka jingkhuslai ka pynpoi ïa u briew sha ka jinglongwar sheptieng bad ka jingjam. Sa kawei ka daw ka long, balei kane ka anxiety disorder ka wan? Ka dei namar ba ngi leh pyrshah ïa kiei kiei kiba ngi la dep tip ba kam dei kaba bha, ngi leh pyrshah. Ka poi sha kane ka bynta. Haba ngi la leh pyrshah, ka pynlong ïa ngi ban sngewlehraiñ ban phai sha U Blei. Haba ngi leh pyrshah, ka pynlong ïa ngi ban duh jingkyrmen, ban ym kwah shuh, wat tang ban leit sha seng ruh, ka don beit ka jingpynrem ne, ka don beit ka jingpynrem. Kane ka anxiety disorder ka pynrem ïa phi. Namar phi hap, la hap hapoh jong ka, la hap hapoh jong ka. Ba hangne u Mynsiem Bymman, hangne u Soitan u ïaleh kein, u ïoh kein ban ïaleh ïa phi. Ban pynrem dien, pynrem dien, pynphai dien, pynslip, ban ong slip away lane ban pyntuid noh ïa phi na ka jingngeit kaba phi la don. Kumta ha ka kitab jong u Job, ka lynnong kaba 8, dkhot ba 13 ka ong kumne. Kumta kein ki long ki lynti jong kita baroh kiba klet noh ïa U Blei. Kane ka dei ka lynti hadien ka klet ïa U Blei. Bad ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïaktur noh. Kita hi uba klet ïa U Blei, ka jingkyrmen, ym don jingkyrmen ban ong ban ïoh ïa kaba bha ha uta ne kita ki briew kiba klet ïa U Blei. Haduh katno phi sngewthuh, sa ïai pule ïa ka ktien jong U Blei phin shem. Ha ka kitab jong u Job la ïathuh shai ba ka jingkyrmen jong uba khlem Blei kan ïap duh noh. Sa ïa pyrkhat hi sa kumno pat phi dang kwah ban sngewthuh. Ym don jingkyrmen kaba bha ïa uno re uno ne kano re uno ba klet ïa U Blei. shuwa ban shong kum ka jingkyrpad bad ka jingkyntu ïa ngi lang baroh, ïa nga ïa ngi lang baroh. To ngin long ki briew kiba ïai kynmaw ban buh ïa U Blei ha khmat eh ha ka jingim jong nga ka jong phi. Kam pher lada phi long ki briew kiba kumno kumno ruh. Namar U Blei hi um ju klet noh shisien ban ïa khot kyrpad ïa u. Kitab Jeremiah ka lynnong ba 33, dkhot ba 3 ka ong kumne. 33 dkhot ba 3. To khot ïa nga, te ngan phai ktien ïa me. Khot sha U Blei, u ong ngan phai ktien ïa me. Ngan pynphai ïa kita ki jubab ïa ki jingkylli ki jong me. Bad ngan pyni ruh ïa me kiba khraw bad kiba eh, kiba mem tip. Mynshuwa phim ju tip, mynshuwa phim pat ju sngewthuh, mynshuwa phim pat ju mad. Khot sha U Blei. Phai khmat sha u. U Blei un phai ktien, U Blei un ai jubab ïa phi. Bad un ai kiba kham khraw, kham phylla. Bad kiba eh, hangne ba eh, kim dei ki than kiba ong ki kynja kiba eh, hangne ka shaphang, da ka shaphang da ka jingïaid lynti kaba phi mynshuwa phim pat ju mad ei. Mynta ki plan. Ym don ba lah shuh, ym don ba lah shuh sien U Blei ba kyrkhu. Ym don nongshun shuh ba lah ban ïaleh ïa nga, haba U Blei u don kat lem bad nga. Bad ïa kaba ym tip, lehse mynshuwa ngi dei kiba bieit ban pyrkhat ha ka longïing longsem. Lehse ngim nang ban synshar ki khun, ngim nang ban pynïaid ïa ka ïing ka sem, ngim lah ban pynïadei ïa la jong kurim, ïa la jong ka kurim. Hynrei ka ktien jong U Blei, khot sha ïa nga, khot sha U Blei. Hangta ka ïoh jubab. Kaei kaba phim tip mynshuwa, phim tip, phim ïoh ka jingshemphang hangta. Hynrei kaba sngewsih pat ka long, lada ngi klet shisyndon ïa U Blei pat, ka jingsniew kam slem ban poi ha ka jingim jong phi. Kitab Isaiah lynnong kaba 45, dkhot ba 7 ka ong kumne: Nga pynlong ka jingshai bad nga thaw ïa ka jingim, ïa ka jingdum. Nga pynlong ïa ka jingsuk bad nga thaw ïa ka jingsniew. Ma nga U Trai ba u leh ïa kine kiei baroh. Ma nga U Trai ba leh ïa kine kiei baroh. Kine ki ktien kiba kren pynskhem sbak ban pynkut noh hangne ïa ka kumjuh ba ïa ka jingshai la thaw da U Blei, ïa ka jingdum ruh la pynlong da U Blei. Ïa ka jingsuk la pynlong da U Blei, ïa ka jingsniew ruh pynlong da U Blei. Ma nga U Trai ba leh ïa kine kiei baroh. Lada klet ïa U Blei, da lade ïa U Blei, un sa pynjot syndon ïa kum kita ki thaw ki bym suidñiew ïa u, ka nuksa Sodom bad Gomorrah, ka nuksa ha ka por jong Noah, ka nuksa kiba bun ha ka ktien U Blei ki lah ban shem. Bad shuh shuh ruh ka jingsniew hangne kan dei kaba U Blei u rah, ka dei ka jingsniew hadien ba phi la leh pop. Ka dei ka jingsniew hadien ba phi la leh pyrshah. Ka dei ka jingsniew kaba phi leh pyrshah ïa U Blei. Ma nga nga pynlong ïa ka jingsuk bad ma nga nga thaw ïa ka jingsniew, ong U Blei. Uba pynbha U Blei, lada phi klet ïa u, uba pynjot ruh dei U Blei ha ka jingim. Lada ngi long kita kiba la klet noh ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. To U Blei jingsuk un don kat lem bad phi, bad lem bad ngi. Na ka burom U Blei. Amen. Man ka sngi bad man ki por ka leh to, bor nga ïoh ban jop jingsniew baroh. Shaniah ha jingpynïaid ka duna. Nang dang daw ban tip ei ei mynta. U long ha sngewlem ha kiei baroh. U pyndap ki jingdonkam baroh. Ba jingkit u ai jingsuk jingsngewbha. Ka jingsuk kam ju kut ba shisha. Man ka sngi Trai u don hajan jong nga. Jingïaseng u ai ka bor shisha.